Sachisin pat nga aingu U Blei uba kren yangi man ka step ban nga ngit skem ba ka step U Blei kren ya pi kinong pe kinong ngap ya Good News TV aingu U Blei nama ba Blei ulang Blei uba uba yai kren yangi ban ka Ktien ka jong ka yai kren yangi kani ka tayo ka bangi pusan yagi jingkali ki ba Blei u kali yagi briu ki jong u bat kani ka step sachisin pat ngan pen phai ya pi siya kani ka kitab ka jong Isaya ka nong ka ban riu ka jingkali ka jong Blei ka ba u kabau Isaya unong ya tu lupa ujuba ka kitab Isaya ka nong ban riu ka pen kan mau yangi ya kani ka jingkali ka jong Blei ka khot ka ba pra ka bau ong unong ya tu lupa Isaya tingala yo sngo ya ka jing sawaw try bau ong ngan pha ya no baru ban let na ka benta jongi kari ka jingkali ka bau Isaya u yo sngo bau Blei ukren ha ka jing mayan jong ka jinglong Blei ka jong ulai howe manu ban let na kabenta jongi kata kari ka bau Blei u keli u ya keren ha ka jing mayan jong ka jinglong Blei ka jong ulai howe bat ya kata u Isaya u yo sngo kendiang bat day kata ka balong ru ka jingkeli ka bau Blei u keli ya uni unong ya tu lupa u blas dang ya ka kamnong ya tu lupa jong u kam day ka jingkhot kumba khot yo Moses haswa ba un let cha Egypt u Isaya ulas dang ya ka kamnong ya tu lupa santeli kila nong ba syakmat ula da ban kren ya ka Ktien ka jong try bat kala nong ka ban riu kadai ka ba ula ya shaprang ba ha ka kam ka jong ukum nong ya tu lupa henry ha ka ta ka por u Blei u keli ka ni ka jingkeli ba minta mano ban let na ka benta jongi mano ban yang na ka benta jong u Blei hadin ba ula yang lupa na ka benta u Blei kumunong ya tu lupa ngihapan pai siya kani ka lenong ka ban riu kani ka por ka ba than yagi khun Israel namar ka lenong ka ban riu ka yathu ingi kani ka por ka ba usim Uzaya ula yapno usim Uzaya ubang ilaban puli na ka kitab Chronicle ka baar ka lenong ka baar pun riu uri usim ubala sensyar na do ka jinglong khna ka jong u ba khat riu snem ka rata ba ula sensyar ko ba sanpu artli ki snem bar kani ka por ka ba shong suk shong sanya ka hima baro ka we bar ka snem ka ba uyap kani ka jingdo ka snem ka ba uyap kari ka ba u ka ba ki khon Israel ki yu i ka khet ka ba thali henry Isaya u yu i ka khet ka ba dap ka buram ka jong Blei bat kani ka jing itho pau ka jong Isaya ka khot ka ba ning kong ka ba ong ha ka snem ba usim Uzaya ula yam nga yu i yu try bo do shong halor jong ka khet ka snem ka ba ka khet sim ka thali kari ka snem ka ba Isaya u yu i ya ka jing shong khet ka jong sim ki sim o try ki try u Blei halor baro kani ka khot yangi ka pen kan mau yangi bawat agi por ki bangi yu i kumba ka imlang ka salang ka sensyar ka khadar ka yo ka kot i kumba ka khnyo henry udon uwei uba bat ki baro uba shong khet halor baro uba ka bor ka jong u kalong halor baro kata ka jing itu pau ka jong Isaya hagani ka kitab ka lenong ka ban riu ban namar kata haba uyo iya ka bakum kata ka jing itu pau kata ka pen pai ya u ba un pai sha u Blei kum ba ulong ngaso i ban perkhat ya Isaya kumunong ya tu lupa u hiar ha ka jing sngoret ka jong u ban ong nga u ba tingit karamyang shentur ngajuyai puli ka ni ka khot ban ngasngo i ya ka jing long ka jong u Isaya uba ong hakmat jong u Blei la da fi puli ya kan ka lenong ka ban riu ka khot ka basan bo Isaya ong tingala ong kordet yanga uyu i la di bagata ka jinglong ka jong u ka long ka ba kordet hakmat jong u Blei uyu i ka jinglong ka jong u kum ba ulong ba tingit karemyang shentur ka jing itu pau ka jong u ka ba uyu i ya u Blei kum ba ulong uta uba khuj u try ki pan kata ka penlong yu uba un pai show Blei kum ba ulong uni ujo u Isaya uba kilenong ba syakmat kalenong ba san pinyu i uong kordet ken tambo ong kordet ya kita ketika dau jong u ka jrong ha kalenong ba san henry kalenong ba riu ketika dau ka pai shaladihi bo ong kordet yanga kam de shu kordet ya kita henry kordet yanga but they haba u pai show Blei kumba ulong but they kata ka por ka bang sngau it ban perkhan kalenong ka ban riu ka khot ka baning kong ka ong bo Isaya ong ngalayo i yo try bat ka khot ka ba pra ong ngalayo sngau ka jing sawaw try na ka jing yo i sha ka jing yo sngau ya ka sur ka jong Blei u yo sngau ya ka jing kali ka bo Blei u kali
mano ban let nakabenta jongi kiparlok kipar banget kibai hatungi la jios ngowe ke jingkot ke jong try nakabenta jonga ba jongfi hatungi jus ngau thu babangi let sha ka perthai ngi ema ka ni ka perthai ngim let ban tang ban pen pau bangi dei ki jong kita ngam dei tang ukun jong ime ngam dei tang ukur jong no re jong no ngadei uta ubayang nakabenta jong try kata ka dei ka jing ka nong rim ka jongi kata ka dei ka U Blei U Kli U Isaya mano ban le yang nakabenta jonga banamar kata kani ka jingkeli ka bakot yang abad yangi hatungi kloy ban le yang nakabenta jong u baba ka perthai kan pe yangi kan ong om dei tang ukun jong ita om tang ba ulong ukur jong kata ka kur lani uyang ya kata ka jat ben rio Henry an itu yangi bangi deki jong try mano ban let ban mikmat nakabenta jonga try wong hatung long kibala kloy ban ong ngahang ni pha yang aku u Isaya tu ong ngahang ni pha yang mangangan le yang nakabenta jong me mangangan mikmat nakabenta jong me U Blei uyai keli uyai khot yang abad yangi bangin let sya ka perthai bat bangin yang ban mikmat nakabenta jong u kaperthai ka ap yang abad yangi ban itu yo try hoy kaperthai kam dan por ban puli ka Ktien ke jong Blei kaperthai kam dan poru ban puli yaki sau gospel hande ka san gospel ka bakat kum ka jingim jonga kaperthai ka dang ap ban puli hado menta hatunga kloy ban leng ban yang ban mikmat shisha ban amar kata kini ka jingkeli ka ba U Blei upen kendo yang aman ka por bangan yo snow ya kani ka jingkeli nakai ka banga tip nakai ka banga yo i kumu Elijah kumu Isaya ubasyu yo i ubasyu tip bat hadu banda yo sngo ngidan kamban rung syakani ka jili ban ong kordit yanga ngidan kamban yo i ning kong yelade ngimdan kamba su akini kisngi ban tip syapang ka perthai jia ayu kala biang ka internet ka social media ban ya thu yangi jia ayu sya ka perthai Heneng irang dan kam ya ka jingpen kendo mynsiem jong Blei ban yu i ladi kum bangilong ban amar kata hakani ka step kani ka jingpuson ka Ktien jong Blei ka khot yangi ban wan hakajat jong ka ding fna ban mane yu ban kat ya ka dot note ban om tang ya ka jan kop kum ong Joel ban de hangta bangin yo sngo bo Blei kren yangi bangin la ban let ka perthai ban nong kinong mikmat ban nong ki ban yang nakabenta jong U Blei kerku nakabenta ka buram ka jong u amen tong ini duai ngai ngo imekin au Blei ki jingpuson ka Ktien jong me ngai ngo ikini ki umjer ksiar ki umjer rupa ki bawan ha bangi man ka step bangi la ban yang pat ko try banting shanya ka buram ka jong me penlong yangi ka jingshai penlong yangi ka melo pendan kam yangi ko try bangi la ban ong kumong Isaya ngahang ni pha yanga Terangi aingo namar ba me kren namar me bu yu dak jingkeli bangan sngow thu hangno bangayeng iarap ya baro ki ba pet ki ba sngam bangin sngow thu hangno bangidon bat hangno bangi yeng ngi yeng ban pen pawi ka buram ka jome ngin ken mau ken diang bangi kit ya ka dur bhabriu ka jome ngai ngo ba me pediang ma sngow gi jing duai na ba kyrteng U Jisu ngi duai ngi pan amen